Ba adal bat nong rom ulwan pai na kajing chat sumar havelor ulah terbiang saisen ya ke Voice of the People Party VP kabla suspend yu ha kini kendiat benai bat kajing suspend ka baklem kajing tho la ne kajing pentep se ulam phang kajing dorbar thawan ke jela Thomas isang ma ha ka bede bat kani ba adal bat nong rom ulong ba kani kadai kamram jok VP bat pentep se ulam phang nrik kam jong u kan sasawa haden nakam taban kren iki nong ilam ko VP kibla suspend yu nakaseng kani kam dei ka suspend kani kadai ka jing be seng kadai kam arsap ka kam khawpot kana uba adal ban nong rom shushu ulong bawat aksiti suspend baki pha chu uro kilapan pau lupai ka jing nyobeng ulia thoro bakim khen ni nyew shu yu kum unong mikmat kipat ba nre ka siti la shu tho da ka jakasa jong u om shu ya kerdan tre ne kerdan nong ilam bulu syajet hakipat ba hatu kim tip se ya kerdan ne kam jonga kani kam dei baki nyobe nyanga nri ki budget yanga nalor kata uba atal bat nong rum la kren siro ya uba bat scammer bo uba dei nong ekten joko VP bat ya uba baras tarwel marbanyang MLA ka maulai ki bela dei teng ki nong hikai college dak baong baon sa ajeng hikai kelam u yaki namar tharai bakila ban ajeng hikai yaki samla bat kem la ro banya lam ik ba hakaran san ajeng hikai ba pher da ka jing bitaru ulong blada ki kwa ban le ya kono wat pan po chu ba ya kanong rem bat yo ba ngin om pendon kam bakla yaki na ka banta ka jing to jong no re jong no habakli hatu udang dein em udokhot jong VP wala ulo sya suspend uba adal bat nong rum long hadu mentangan nang dei UVPP om don bala ban khang ni mana yang ngaban keren kane ka dei ka ri lai loj ngila ban keren lai loj la da khang constitution party jong no ngam salie nrengan keren da constitution jong ka ri India ka freedom of speech and expression la ong badal bat nong rum